Ngi ainguh ïa U Trai ha kane ka por kaba mynta, sa shisien ba ngi lah ban wanrah ïa kane ka jinghikai nangne napoh ka studio jong ka Porternet. Ngi ainguh ïa U Trai ba na ka taïew sha ka taïew ngi ïoh ban wan ban wanrah ïa kine ki jinghikai kai. Bad nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu ïa phi ba lyngba kine ki jinghikai ha ka sngi U Trai bad kumjuh ruh ki khubor step kiba man ka sngi bad kiwei pat ki program kiba phi ju ïoh nangne napoh Porternet kein. Bad nga ngeit ka wanrah ïa phi ïa ka jingshai na ka ktien ka jong U Blei, ka wanrah ruh ïa phi ïa ka jingtip shaphang ka ktien ka jong U Blei. Bad ha kane ka sngi ngi don ruh ha kane ka studio ka jong ngi ki shakri ki jong U Trai, i Sardon, ngi pdiang sngewbha ïa phi, kumjuh ruh i Pastor Bante ngi pdiang sngewbha, kumjuh ruh i Pastor Fer ngi pdiang sngewbha. Ngi ainguh ïa U Trai, kine ki shakri ki jong U Trai ba ki don lang ha kane ka sngi ïa ka ban ai biang ïa ka jingpynshai ïa kaba ngin ïoh, ïa kaba ngin ïakren ïa kane ka subject ha kane ka sngi. Ka subject kaba ngi ïa buh ha kane ka sngi ka dei shaphang ka bynta jong ka bor. Bad ngi buh ïa kane ka bynta shaphang jong kata ka bor kaba mut, ka bor kaba kumno phi kwah. Ngi im ha kane ka pyrthei ba baroh ki kwah ïa ka bor. Hynrei kata ka dei ka jingkylli kaba khraw, ka bor kaba kumno phi kwah. Ngi hap ban ïa sngewthuh ïa kata, namar ki don bun tylli ki bor ha kane ka pyrthei bad kaei kaba ngi kwah, kata ka bor aïu, bad ngi ngeit ha kane ka sngi lyngba kane ka jingïakren ha kane ka jaka, lyngba ka jingwanrah ïa ka jingpynshai shaphang ka bor aïu kaba phi kwah, nga ngeit kan da long ka jingkyrkhu ïa phi. Shaba ngin ïaid shakhmat ha kane ka por ngan aiti sha i Pastor Bante ba in ïa lamphrang ïa ngi halor kane ka subject kein ha kane ka sngi. Khublei shibun Pastor ïa kata ka jingkylli ka jong phi, ka bor kumno kaba ngi kwah. Lane ka bor kaba kumno ngi donkam. Namar haba ngi im ha kane ka pyrthei ki don shibun jait kita ki bor. Ka don ka bor pyrthei, ka don ka bor briew, ka don ka bor ksuid, bad ka don ruh ka bor ka jong U Blei. Te dei nangta don ki briew mo ki jied ïa kita ki, namar haba ka don shibun kita ki option de. Te dei nangta ïa kiba sngewthuh te ki jied katkum kata ka jingsngewthuh ka jong ki. Hynrei ngin ïakren ha kane ka sngi ka bor kaba kumno shisha ngi kwah. Namar kita kiba kynja pyrthei ki sngewtynnat beit ka bor kaba kynja pyrthei, ka bor kaba kynja doh, kata ka bor kaba kynja briew. Bad ka bor ka jong ksuid ruh te ka don. Te dei nangta ngi jied ïano, namar ba ka bor jong U Blei ruh ka don. Te ngin ïakren ïa kine ki bor baroh ha kane ka por kaba mynta. Ngi don hangne mo, i Sardon ngi don ruh mo, i Pastor Fer bad i Pastor Mawlong, ngi ïakren ïa kata ka bor ha kane ka sngi kaba mynta. Te phi sngew kumno, Sardon? Ka bor briew, ka bor pyrthei, ka bor ksuid. Shisha Pastor, ka bor ki don shibun jait ki bor kum phi ong phi mynta mo. Te haba ngi phai ktien ka jong U Blei ruh ngi sngew ba kita ki jait bor baroh ka jer kyrteng ruh te. Ba ngi i ba mo ka jingïaknieh mo ka dei beit ïa ka bor hi. Namar ba ngi peit naduh Genesis U Blei u ai ka bor, la ai ïa u briew nyngkong duh ïa kata ka bor. Bad u Soitan u kwah ban knieh noh hi ruh ïa kata ka bor. Namar ba u don beit ïa ka jingsheptieng ba un ym lah mano mano ban synshar te ïa u. Bad um kwah re ba mano mano ban synshar ïa u. Te u kwah beit da lade hi kata ka jinglong jong u Soitan hi naduh ba sdang, u kwah ban synshar hi da lade. Te ngi i ba ka jinglong jong une u Soitan, ngi i ba naduh ba sdang hi, hapoh ka dohnud jong ngi i kumba um kwah te ba U Blei un synshar ïa u. Te u kwah hi ruh ban thep hi ruh ïa kata ka jingmut ruh ha ki jingthaw ki jong U Blei. Ba ki briew lane ki jingthaw ki jong U Blei kin ym don hapoh ka jingsynshar jong U Blei lane ha kata kano kano ka bor. Ba ki hi kin pyni ïa kata ka bor ka jong ki. Mo ba kin synshar hi da lade, lane ba kin leh hi da lade ban pynpaw ïa kata ka bor ka jong ki te. Te ngi i ba kane ka dang ïaid ki por, ngi i ba ka bor ka sdang ban roi, ha ka lah ban ong ka sdang ban poi pat sha kita ki bynta kiba ki pyndonkam bakla noh ïa ka bor. Ba kum u Adam ruh ngi i ba u pyndonkam bakla noh la ka jong ka bor. Namar ba u Soitan hi da lade u la pyndonkam bakla shuwa ïa kata ka bor ka jong u. Te ngi i ba ka jingïabeh em ka mo Pastor ba ka dei beit ban kwah ïa ka bor ne. Mo, la ba dei ki shakri jong U Blei ne, ki bym dei shakri jong U Blei ne. Wat ki ong ba ki briew ki bym don ha ka bor synshar ruh, ïa kwah hi ruh ban ïa ïoh ïa ka bor, ba synshar ruh kwah ïa ka bor. Te ngi kane ka bor em ka dei kaei kaei kaba nga lah ban ong ka bym lah ban ktah. Ka bym lah ruh ban ïohi te. Hynrei phi lah ban pyntreikam pat. Mo, kane kam long tangible te. Mo namar ba kine nga lah ban ong ka long kum ka feeling. Mo kine ki jingsngew ym lah ban ktah. Ka jingsngew ym lah ban ïohi. Hynrei ka shu don hapoh jong phi bad phi shu lah ban pyni. Bad kane ka power ruh lane ka bor em, kam dei kaei kaei kaba lah ban ktah te kane. Ngim lah ban ktah ïa ka bor mo. Bad mo la dei kane ka shuki hangne, lane kane ka miej ba don hangne, ngi lah ban ktah te ka. Hynrei kane ka bor pat em, ym lah ruh ban ktah te ka. Hynrei phi shu sngew hapoh jong phi ba phi don ïa kata ka bor. Bad ngi i ba ïa kane ka bor pat em, i ba wat ki shakri ki jong U Blei ruh, ngi hapoh ka Baibl kum u David ruh mo, haba la thung syiem ïa u, la ai ïa u kum ka bor kum u syiem mo ban synshar ïa ka hima Israel. Ynda la synshar pat u pyndonkam bakla noh pat wat ban pynïap briew ruh mo. Ban pynïap wat ïa mo ïa u shipai jong u mo, uba ïeng na bynta ka hima ban ïada ïa u syiem, ban ïada ïa ka hima Israel. Hynrei ïa uta ruh u pyndonkam da kata ka bor ïa te. Tang na bynta ka jingkwah lalot jong u. Jingkwah lalot jong u. Kaba mut ngi i kane ka bor lah ban pyndonkam ïa kaba bha ruh, lah ban pyndonkam bakla ruh. Da kane kajuh ka bor u pynïap ïa ki nongshun. Da kane kajuh ka bor hi u David u pynïap noh ïa la ki jong de. Te ngi i ba kane ka bor em, ba kumba phi ong phi ma pastor, ka don ka bor jong ksuid, ka don ka bor jong Soitan, ka don ka bor jong ka pyrthei, ka don ka bor ka jong U Blei. Bad ngi i U Blei pat em, haba u ai kane ka bor ïa u briew em, ka shong pat sa ha ngi ki briew te kumno ngi pyndonkam pat. U ai lut ïa baroh ka bor, bad ka shong sa ha ngi ki briew pat kumno ngi pyndonkam ïa kata ka bor. Ka dei sha kata ba ong Sodon, bad kaba dang kren kynmaw ïa uwei u riewkhraw bha mo, ba ngi ju pule bha history mynshuwa. Bad ba bun ngi ju nuksa bha ïa kata pastor, u Alexander the Great te. Nga kynmaw hangne ïa kawei ka jingthoh ma jong u kaba u batai ba u la an ba khynnah em, u nga kwah bha ïa kata ka bor. Te ha kata ka jingkwah bor jong u ba pastor u ong ba, u ong ka dei ha kti te pastor. U ong ka kti em, ha kawei ka sngi kan sa, u ong sa pyntrikam kata kata te. Ba iwei pa iwei i shong pynrei ki jong nga pastor ka mut u ong leh eh ka mut ka hima ne, ki briew ne, ka ri ki ita ka mut kan don ki. Te shisha hadien ba u la long eh hadien ba bud. Te u ong nga kynmaw ïa kata ka jingbatai u ong ba, u ong une u Alexander pastor. U ong da ka kdew em, da ka kdew kumto ka mut shipai lane ki paidbah ki la sngewthuh ba kumno ngi. Te batai sa kane u ong na ka kdew kane ka mut paidbah ki la sngewthuh kumno, ba hap haduh kdew kane. Ngi la sngewthuh kumno te. U ong kane ka sngewthuh ba shisha pastor. Ka mut hangta pastor ka mut kata ka jingkren ka jong u ba u ïoh ïa ka bor te. Ka pynlong shisha te ka don ka jingthoh ong na ka ong ka ong. Trei haduh kata ba phin donkam introduce ka kyrteng lade. Tang ba to gra sa phi la sngewthuh. Te ka mut pat, ti, pastor. Ngam itu ka pastor. Ngam itu ka pastor. Bodari to kata to mara, te na to pastor kata. Ya to batai ta mar. Te batai. Zambi, mugi tu ba. Batai ya kata pastor kita ki. Kata ka bor abro, shi be active pastor batai. Te shi ni pastor batai kita ma, sai wa bani ama feel. Te uta uwei u riewkhraw u ong ba leh haduh katta katta de bym donkam introduce ka kyrteng lade, tang da ka sign jong ki ruh ki briew ki la ithuh te. Te nga sngewthuh pastor em, ha pyrthei ruh haduh mynta ruh trai ki briew ki kwah ïa katai te. Naduh nga kyrmen mo naduh barit ne haduh bakhraw em, ïa kata trai ban ïoh ïa ka bor. Bad kata ïa u mar ngi ju peit te ka por mynta te jong U Blei te. Ka dei kata ïa ba ngi pule uwei pa uwei ki jong U Blei ka por ïa kata ïa. Sngewtynnat ïa kata kaba ïa kren ha kane ka sngi mo shaphang kata ka bor. Haba nga pule na ka ktien phareng ka don artylli de ki ktien. Power. Haba ngi translate ïa kata ka ktien Khasi ïa ka bor. Kawei pat ka ktien authority. Ba teng teng ngi pyndonkam ïa kata ka ktien authority translate as a bor, teng teng ïa ki jaka ngi pyndonkam ka iktiar. Ba ki dei baroh artylli ha ktien phareng ïa authority bad ka power ka dei la ka jong ka jingmut, kam dei kajuh. Hynrei teng teng ngi ha ktien Khasi ngi pyndonkam ïa ka ha kajuh ka jingmut. Te dei namar kata ha kane ka sngi haba ngi kren phi kwah ïa bor kaba kumno, ne ngi kwah ka bor kaba kumno. Ba teng teng ha kata ka bor, teng teng ngi kwah ban long ka supreme authority. Ngi kwah ïa ka bor jong U Blei, hynrei ngi kwah ruh ïa ka authority ba ki briew kin kohnguh ïa nga kum U Blei. Namar lada ngim lah ban sngewthuh ïa kata, kata ka lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingbakla. Namar ka don kawei ka ktien mo, sha ki political science ïa shi ong ïa kane mo, absolute power corrupt. Ka mut, kaba mut aïu kata, kaba mut bad ka power phi pyndonkam ruh ïa ka authority ba phi dei ma phi supreme authority, kaba mut ka pynjot ïa kiei kiei. La long mo, kumba ngi ju ong ïa kane ka bynta, ngi tip ba ngi don ha kane ka jingsynshar paidbah. Ngin ïakren shuwa shaphang ka bor pyrthei mo. Kum mynta, kine ki ki nongmihkhmat jong ngi, ki briew ki pynkup bor ïa ki. But they are not the supreme authority. Phi, ki ïoh ki don ka bor, but they are not the supreme authority. Hynrei ha ka dictatorship, mut uto uba don ïa ka bor, u dei ruh authority, supreme authority. Means he can change anything. Kata ka dei kaba ma bha. But kane ka dei kaei kaei balei nga kren ïa kata namar hapoh ka Bible kumne phi kren shaphang u Lucifer. Hooid, kum u angel jong U Blei, U Blei u la ai ïa u ka bor. U don ïa ka bor. Ïa kaei kaba u ong ka long kumta. He has the, kata ka bor baroh. Hynrei um dei pat uba don ïa ka iktiar baroh. Namar ka iktiar baroh ne ka authority baroh ka dei jong U Blei. Ka dei noh hangta ba u ong ngam ïoh ïa kata. Nga kwah ïa kato. Namar balei, lada nga ïoh sa ïa kane, ka mut I will be the supreme. U kwah ïa kata. Ha kane ka pyrthei, ki briew kim kwah tang ïa ka bor. Ki kwah ïa kato ka supreme power. Kaba mut ngan dei ma nga kata ka bor halor baroh. Kum ha ïing, ngan ai nuksa. Kum ki kmie ki kpa, mo, ngi dang ïakren bad i pastor mynta shuwa ban ïa sdang ïa kane, mo. Ba teng teng ki kwah ïa kato, ki don ïa ka bor kum kmie kpa, mo, ban sneng ïa ki khun, ban btin, ban ïalam lynti ïa ki, kata ki don ïa ka bor. Bad ki khun ruh ki dei ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Hynrei ka Bible ka kren shai ruh ïa kane ka bynta ha ka lynnong kaba 6 jong ka shithi sha ki nong Ephesus, ka dkhot kaba 3, ko ki kpa, wat pynbitar ïa ki khun. Bad kane kajuh hi u Paul u quote ha ka shithi sha ki nong Kolosai ruh. Ïa kane kajuh ki kyntien. Phi, u ong ba phi kmie kpa phi don ïa ka bor. Hynrei phim don supreme authority ba phin pynbitar pat ïa ki. Kaba bitar kumno? Shu pyrkhat mynta lada ki khun ki kylla kaba mut, ne ka lok ka kylla kaba mut, lane u lok u kylla kaba mut, don pat ba bat ïa ka authority ba bym shah ha kaban shakri, ba phin leit shakri. Ne kumno ne pastor? Mo, ïa kata ki don kum kita ba bun ngi lap bha mynta. Ka jia bha ïa kata mo, pastor, khyndiat shu batai lem ma phi ruh ne. Ngi ïathuh ha tu ka sngi ong ba ka don ka briew kaba u don u riewkhun uba dih kiad bha. Te ka la thait, ka la ngiah, ka la sngew shisha ba ka la long ka jingkit kaba khia ka jingim jong ka. Te dei hangta haba ka wan phah duwai ïa u khun da kaba ka khmih lynti ban ïoh ka jingpyllait, ka la wan sha da ka dohnud baroh. Bad shisha U Trai u pyllait ruh ïa uta u khun na kata ka jingshah teh na ka kiad. Hynrei hadien pat ba u la lait na kata ka jingshah teh, u la long shisha u jingthaw ba thymmai, ba u sdang wan jingïaseng, ba u la sdang wan bud ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba kumta, bad haduh ba mo u shim ïa ka um ka jingpynbaptis, namar kata hi ba ka ktien jong U Blei ka ong ba uta uba ngeit ban ïoh pynbaptis yn pynim. U la ngeit, ba u la ïoh ïa ka um ka jingpynbaptis, namar u Mynsiem jong U Blei u la kyntu ïa u ban leh ïa kata. Bad hadien nangta pat, ba une u khun u la leh ïa kata, ha ka kmie te ka la dei ka pop ba. Te dei hangta ba kane ka kmie ka da sngew babe, balei ba une u khun u leh kumta. Ka ong ïa kane ka kyntien, ka kham bha uto u khun uba rim, uba dih kiad man la ka sngi, ïa kaba nga shu bsa beit 100 tyngka mo, man la kaba u pan. Ban ïa une u briew uba la klim niam mynta. Phi, ka long kata ka rukom sngewthuh. Te nga ngam pynrem ïa ita i kmie ruh ïa kata, namar ba i dang dei ha kaba kynja doh. Te ka don beit ito ka bor kaba kynja doh te, kaba pynmatlah, kaba pynbakla wat ïa kata ka jingpyrkhat ruh. Wat lada une u khun u la ïaid ruh ha ka lynti kaba dei, na ka liang jong ka kmie ka ïohi beit kumba u la shah ïalam bakla. Te dei hangta ba ngi hap ban sngewthuh ïa kane kawei ka jingshisha ba lada u lok jong ngi u kylla lane ka lok ka kylla, ne ki khun ki kylla em, bad haba la kylla em, phi hap ban sngewthuh ba ki kylla kumno, hato ka dei ne em katkum ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ma palat lada pyndonkam bakla ïa kata ka authority, khamtam kum ki kmie ki kpa ïa la ki jong ki khun. Ban shu bulldoze beit, ban shu ong beit em, phi dei ban ngeit beit ïa kaei kaba nga ong, ïa kaei kaba nga kwah, phi hap leh beit ïa kata. Te ka dei kata em ba ki khun shu buh ki la kwah shisha ban kylla. Te lada kine ki kmie ki kpa em ki pynbor ïa ki ba kin kohnguh ïa ki, kaba ma ka long lada kine ki khun em ki thait noh te. Namar ba ka ktien jong U Blei ka ong ïa kata, u briew em haba u don u ksuid, lada u mih noh uta u ksuid, te lada kata ka jaka ka la long thylli noh, shu buh la ki khun ki, te ki khun te ki sngewthait noh, ki sngew, oh, to kata ngin shong ha ïing, ngin ym leit jingïaseng shuh. Te ki rung pat sa hynñiew tylli ki ksuid kiba kham shyrkhei. Bad ka jingjot jong kita ki khun kan long kaba kham khraw ban ïa kata kaba nyngkong. Bad ka long kumjuh ruh mo, u lok ïa ka lok ruh. Te dei hangta ba lada u lok u i ba kane ka lok ka la kylla, dei ban ai lad te. Wat ïa lade ruh hap leit lang. Lehse ban leit sngap lang te kata ka jingïaseng lane kata ka jingshakri. Ka dei ne kam dei. Rah lang bad ka Baibl ruh ban sngap ba kita kiba hikai, ki hikai kaba dei ne kaba lait. Khnang ban pynshisha, kein ban shu ong beit randomly, ban shu ong beit salonsar bym dei ne bym long ne ba bakla. Khlem da tip te. Kata ka wanrah sha ka jingma. Don ka uwei u khynnah ruh u la ïoh lok. U la sdang wan sha seng. Kane ka lok pat ka long pyrshah namar ka ïeit niam bha em. Te une u briew katba wan sha seng u la kmen bha, hynrei leit phah sha ïing u la sngewsih noh ba kane ka lok kaw shi kaw kait shi kait te. Te dei hangta em u la lait na ki drugs. Tang ba namar kane ka lok em u poi biang sha ki drugs. Bad mynta pat em da u la poi shata kane ka lok ka la kylla. Bad mynta ka eh te ban pynkylla biang ïa utai te. Te ka dei kata nga sngewthuh ba ngim dei ban shu pyndonkam ïa ka bor. Lada ka dei ka tnga, kam dei ban pyndonkam ïa ka bor kum ka tnga ban shu hit beit dum dam mo, ïa u tnga hap da ïit bniah te. Ka dei ne kam dei kata kaba u ngeit. Hato kata ka jingshakri kaba u leit ka dei ne kam dei kaba shisha. Ban shu ong beit bym dei, ban shu hikai bakla, ban shu pyndonkam beit kum kita ki jait kyntien lane ban shu ong beit bym dei. Khlem da tip ïa ka tynrai, khlem da tip ka jingshisha. Kata ka bor kaba phi pyndonkam ka lah ban wanrah ka jingmynsaw. Te ka dei kata ngi hap ban ïit bniah. Te dei hangta kum ki kmie ki kpa ngi hap ban ïit bniah. Lada ki khun ki leit sha seng shata leit lang kein phi ruh. Peit. Sngap lang kein, dei ne ym dei. Ïoh phi phi bakla mo. Te dei hangta lada phi leit phi sngewthuh, lada ka bakla te sei noh ïa ki nangta. Shu buh la ka dei eh pat, te phi ruh phi hap ban kylla. Ka dei kata mo, na ka jingbakla sha ka jingkylla. Te ka dei kata ngim dei ban shu pyndonkam beit da ka bor. Te ka dei kata phin i ha ka ktien jong U Blei ngi i beit ki don ki Pharisi kiba khang beit ïa ki briew te ban wan sha U Jisu. Mo wat utu u briew ba la ïoh khiah, U Jisu u la pynkhiah ïa u briew ba matlah naduh dang kha. Te une u briew ynda la ïoh ïa ka jingpynkhiah te u la bud ïa U Jisu. Te kine pat ki riewniam kim hun de kata, ki kylli shuwa ïa u mano ba pynkhiah. Te u ïathuh u ong nga dei, u dei U Jisu ba pynkhiah. Te ka lynnong ba 9 mano u Ïoannis. Kim hun ïa kata ki khot sa ïa ki kmie ki kpa, mo ki summon ïa ki kmie ki kpa, ong une u khun dei jong phi. Ki ong dei. Te kumno u ïoh khiah? Te ma ki ruh bapli ki sngewtieng te ïa kita ki riewniam namar ki pyndonkam ïa ka authority and power te. Namar te la shu ong ba dei Jisu te ki lah ban ot balang noh, weng balang noh, beh noh synagog. Mo. Te kine ki ong ngi sngewtieng ïa kata ka bor bad kata ka authority ka jong phi ban declare pyrshah ne ban pynbna ba dei U Jisu. Te ki ong kylli na u namar u la heh. Te dei da ki kylli biang hi ruh na u, ki ong mano pynkhiah ïa me, une haduh la ngiah, namar ki kylli kajuh shi kajuh. U ong ruh phi ruh kwah ne ban long ki synran jong U Jisu. Hangta hangta ki khluit, bad hangta hangta ki leh ïa u ki ot balang syndon ïa u. Te ka dei kata ki pyndonkam bakla te wat ïa kata ka bor. Te ka dei kata nga sngew ba kum ki nongïalam jong ka balang ne, ki nongïalam jong kum ki kmie ki kpa ne, kumta ngi hap ban peit, ngi hap ban ïit bniah. Ngi hap ban, mo, ngi hap ban study ruh te kata, kine ki leh kumno kine ki. Namar ba learning em ka jingban, ka learning ne kata ka jingtip te kam dei ban kut noh tang ha kato ba ngi la tip. Ngi hap ban kwah ruh ban tip shuh shuh kein. Ïa kata kaba ki leh, ïa kata kaba ki ngeit, hato ka dei ne kam dei kaba shisha kein. Ka dei, long ka phi ong phi pastor long ka long ka pynkynmaw te ïa ka jinglong jong u Soitan hi te ba long controlling spirit te. Mo, lada ngi don kum kata ka jinglong mo ban shu control beit ka jingim jong kiwei. Mo, khlem da sngewthuh, khlem da kylli, khlem da wad bniah, ngi shu khang beit, khlem da tip. Ka wanrah noh ïa ka jinglong jong u Soitan hi te. Mo, ban long very controlling spirit kum mynta phi ai nuksa pastor na gospel jong Ïoannis lynnong 9. Ki Pharisi ki control lut te. Une u briew ki shah control hapoh ka jingpynïaid jong ki te. Bad ki kmie ki kpa ruh haduh ki la thait sa ban jubab, mo, une u briew ruh da ngiah te, pyrshang ban rieh ban phet te na ki ruh. Namar ba kine ki kwah ban control beit. Te controlling spirit em ngi i ba kane em kam ju dei na U Blei. U Blei em u don ka bor, u don ka iktiar, hynrei um ju control, u ai ka mon laitluid te ïa ngi. Te Te u Soitan pat um dei ruh kumta ba ai mon laitluid. U control beit, u teh u khum beit ïa ngi, long kumne u spirit of python de. Mo uba khlaiñ beit te, ba kwah ban take control haduh ban da crush syndon, bad nangta u sa nguid tylli syndon de. Te ngi i ba kane ka jinglong ha ki briew ki don. Ki shu kwah ban control beit ka jingim jong ki briew. Ki don ki shakri jong U Blei, ki ong ba dei shakri U Blei, hynrei ki control pat ïa ka jingim jong ki bangeit, i kumba ki bangeit la dei ki mraw jong ki de. Kim shah, mo, tang ban, mo, ban kin sngap ïa ka jinghikai, khamtam ïa ka, mo, ki don ki shakri jong U Blei, ki da maham beit, ym bit ban sngap ka jinghikai jong Potnet na. Ym bit ban sngap ka jinghikai jong Pastor Bantai. Ki don ki briew ba ngi kynduh, khamtam ki thaiñ nongkyndong, mo. Ki ong beit kita na, oh, la pynbna beit na pulpit na, wat ju sngap na jinghikai jong Pastor Bantai, wat ju sngap ka jinghikai jong Potnet, ki ong kumta beit te. Te balei te kum u shakri jong U Blei ba ïeng na pulpit u hap ban ong ïa kata te? Te ngi i kata dei controlling spirit. Kwah ban control kata dei ka dei beit na u Soitan, kata kam ju dei na U Blei. Mo, bad ngi i ba U Blei um don ruh kum kata ka jinglong te. Naduh kaba sdang haba u ai ïa u Adam ruh mo ba u la pyntip shaphang kita ki, mo, kita ki dieng artylli, mo, kiba don kaba la ai kyrteng dieng jong ka jingim, dieng ba tip ïa kaba bha ba sniew. Haba U Blei u ong wat bam na une u dieng, u khlem ong pat te ha kato ka por ba u Adam ba u bam, u khlem ong te, Adam balei me bam te. U khlem control te. Mo, ha por ba shah pynshai ba kane ka im ka ïakren bad u Soitan, hato U Blei um ïohi se, u ïohi te, u sngap beit. Namar u la ai kata ka bor ha ki te ba ki kin jied hi da lade te, u khlem control te jingim jong ki. U khlem pasiaw hi ruh te. Mo, namar Mynsiem Bakhuid te u la don te ruh kato ka por. Balei Mynsiem Bakhuid im pasiaw te, u sngap beit Mynsiem Bakhuid te. Te ngi i pat mynta pat ngi ki briew pat ki control beit ïa ki jingim jong ki briew. Mo, wat ban ïeng ïeng, shong shong, leh kane. Ngi wat ka jingshakri ïa U Blei ruh ki leh haduh uta u pud te. Bad ngi i ka don ka jingkhim ha kita ki briew. Haba nga ïoh ban kynduh ban syllok bad ki, ki ong ngi thait. Ngi shu pynpaw tang na shabar ba ngi sngewbha ïa ki, kren hynrei na shapoh ngi don ka jingkhim. Ngi ym sngewbang shuh ban leit jingïaseng, ym sngewbang shuh ban leit shakri ruh. Kam don ka jinglaitluid te. Te ngi long kumta u spirit of python ma u la sdang ban khlaiñ khlaiñ ïa ki. Bad ka kylla long pynban em, nga ju ong te lada kim kynduh pat ïa ki shakri jong U Blei kiba dei, ong kito em kin sa poi ban phai dien te. Te mano ban ai jingkheiñ pat kein ïa ki haba ki la phai dien noh. Te ka long thik kumba phi ai nuksa ma phi, sorry, kita ki longïing ma phi la ai. Te lada ki phai dien ma kumta u phi ong ta u lok u la phai dien ba shi long drugs. Haba ai jingkheiñ kata ka long. Ka long khim te ka jingim jong uta u briew. Namar ka jingleh jong i ba la control ka jingim jong uta u lok te. Haba la thmu ban don ban shakri U Blei kein. Te ngi hap ban lait noh na kata ka spirit ban control ka jingim jong kiwei. Hynrei ngi dei ban pyni, ngi dei ban ai nuksa, lane ngi ai mynsiem, ngi kdew lynti kaba dei, kum ka Potnet mo, pointing others to the eternal road. Ngi kdew lynti te, mo, kum jong pastor, shu kdew lynti, ym pat ju pynbor. Wat ngi ba don hangne ruh mo ngi la don bad pastor la katne snem, mo, naduh 2013 ngi la ïakynduh ïa ki. Phi tip da em, phi paidbah baroh ba peit, ngi kwah ban ong ba ki pastor kim pat ju ïawer jingïaseng ïa ngi sien ka sngi ruh. Kim pat ju ong, wan ïasnoh noh bad ngi ne, wan jingïaseng sha ngi, wan noh bad ngi. Hynrei haba ngi la don bad ki naduh ki por ba ki dang shu wan, nga ngeit Pastor Fair i lah ban ba ai ïa kata ruh mo, ba baroh ngi ba don hangne ngi tip ba kine ki pastor ba ngi don hapoh jong ki, shisien ka sngi kim pat ju ong ngi wan ïasnoh noh bad ngi. Hynrei haba ngi wan, ngi ïohsngew ïa ka ktien, ka dohnud ka jong ngi em, ngi kwah ban don hapoh jong ki, ngi kwah ban ïoh jinghikai na ki. Bad kim pat ju control mano mano ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Bad ngim pat ju i sien ka sngi ruh ba kin leh trai khlieh lane ba kin synshar halor jong ngi. Mo, hynrei ngi i pynban ki point te, ki kdew lynti te, ki pyni lynti ïa ngi em, katkum ka ktien jong U Blei. Ba ka pynlong ïa ka dohnud ka jong ngi ba ngin shu bud. Ngim don hapoh jong ka jingkhim. Ngim shakri re te hapoh ka jingkhim, ngim shakri re hapoh kata ka jing, mo, kaba long ba shah teh shah kum, hynrei ngi shakri pat em da ka jingkmen te. Lada ki pastor ki ong shiteng miet ruh kin da ong, ïa ngin leit duwai shatar, ngim ong ni pastor ba kumta. Hynrei ngi kloi ban leit namar balei, ka don da ka jinglaitluid, kam don da ka jingkhim, mut ngi sngewkmen te ban shakri ïa U Trai. Bad hangta ngi sngewthuh mo ka don ka bor ka jong U Blei, ka don ka jingpyllait, ka don ka jingkyrkhu, ka don ka jingkmen. Hynrei ki don kiwei pat ki shakri jong U Blei ba kim sngewthuh ïa kata te, pastor. Mo, ki shu teh, ki shu khum, mo, ki, wat ki para bangeit ruh la long noh kumba ki set hapoh byndi mo. Te kata la long noh pat mo ka spirit of python, which is wrong, ba controlling spirit. Ka don ruh na ka ktien jong U Blei mo, na ka gospel jong u Ïoannis lynnong 12, dkhot 42, 43. Ka ong ne, la kumta ruh bun na ki nongsynshar ruh ki la ngeit ha u, kumba ki la ngeit ha u Jisu. Hynrei namar kita ki Pharisi kim ïa phla ïa kata, ïoh ba yn kyntait noh ïa ki na synagog. Te ka mut ki la ngeit eh, kine ki nongsynshar ki la ngeit eh, ki la sngewdei eh te ïa u Jisu bad ki jinghikai ki jong u, bad ki tip bym don te, mo, kaba lait ha u, ka dei lut. Tang namar ba kita ba ki Pharisi kim sngewbha ïa u Jisu, Te ma ki ruh ki hap ban shu noh lang kata rajur ka jong ki sha kita ki Pharisi te. Namar ki tieng ba lada ki bud noh ïa u Jisu, kin shah kyntait noh na ka synagog. Bad hangne ka ong ka ktien jong U Blei, naba ki la ïeit ïa ka jingïaroh jong ki briew khamtam ban ïa ka jingïaroh ka jong U Blei. Te dei hangta ba ka bun sien namar ba ka don ka jingkhang tum kata. Ki briew te teng teng para briew, Jisu te ym ïeit te. Briew te kynduh man ka sngi te. Te ka dei kata, okay, noh noh sha kine ki briew manar ba ïa kynduh te man ka sngi. Te u Jisu te tip shano ngin ïa kynduh. Te dei hangta ba bun ki briew ki phai dien noh na ki jinghikai, na ki phai dien noh na U Trai ruh. Ka daw ka long ba ka don ka jingkhang kaba kum kata kan. Bad ka wanrah katu ka jingsheptieng ruh te ha katu ki briew, ka dei kata kan. Teng teng ki ong ba lada ïap ma phi mano ban tep. Ma phi don jingtep, mano ban tep. Long kum kita ki kan long. Ngim pynrem ïa kata, ma kata ka dei ka jingshisha kaba ngi ïohsngew mo. Ka dei kata. La long kumba ki synshar da ka mynsiem pynsheptieng. Ban control ïa ki, ïa la ki jong, lyngba ki mynsiem sheptieng. Phi, lada ngi peit khyndiat ïa ka bor pyrthei. Ha ka pyrthei, ynda la dap 18 snem, most of the country mo, bun tylli ki ri, ki don kiba 16 snem ruh ki la ai ba ki la lah ban rai shaphang ïa la jong. Hynrei ha ka jylla ka jong ngi ngan ïakren, teng teng ki mei ki pa ïa ki khun la dap 25 snem ruh kim pat ïoh lad. Namar balei? Ki kwah beit ba kin ïaid beit kumba ki ong. Bad kane ki ong ba ka dei ka respect ïa ki baheh. Ka dei. Ha ka kyntien respect, ka dei ban respect. Hynrei phim lah ban pynbitar pat ïa ki. Lane ïa ka congregation lane ki bangeit la jong. Mo, ki bangeit phi dei. Ka kam jong phi ka dei ban hikai. Kynmaw beit u khlieh jong ka balang u dei u Khrist. Um dei u briew. Shisien ba la shimti hi da u briew ban long u khlieh, ka mut kata kam dei ka balang kaba u Khrist u don. Ka ha kata ka balang namar balei um ïoh ïa ka burom lane ka hok kaba u dei. Bad hap ai ïa u briew ïa kata ka mon laitluid. Dei kata, wat u Jisu u ong, ba u da kren mo ha Kam ki Apostol shaphang nga, haba nga pule ïa kane ka kyntien ka wan beit u ong beit, "You will receive the power." U ong phin ïoh pdiang ïa ka bor. Mo, ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 8 hangto ka kren u ong hynrei phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan u Mynsiem Bakhuid. Khlem ong you will have the authority. U khlem ong phi, u ong ngan ai phi, u ong ka authority kan dei ka jong nga. Bad da kata ka authority ngan pynkup bor ïa phi. U ong ha bneng bad khyndew la ai ka bor baroh ha nga. That's called authority. U ong baroh authority ngan don ha nga. Bad lyngba kata ngan ai phi ka power, ka bor. Bad kane ka bor ba phi ïoh, ka dei ba phi leit sha ki briew. Bad kane ka bor kata kata kan ïa, dei kata ha ka Gospel Markos ka ong mo, phin da dih kiei kiei kiba sniew kan ym pynsniew phi, phi buh kti kiba pang kumta, ong da kane ka bor phi lah ban pynlong synran kita. Hynrei khlem thoh hangno hangno pat ba da kane ka bor phi long dominion mo. Ne phi leh thombor. Thombor, ne trai khlieh. Kumta halor jong jong. Khlem thoh ïa kata. Hynrei katkum ka por nga ong phi da shisien da la ïoh pdiang ine i bor em. Phin kwah beit ïa kato ka authority. Peit ki mei ki pa ruh, always ki kwah ïa kato. Jinglong hynmen kwah ïa kato. Kum u tnga kwah ïa kato. Kum ka tnga kwah ïa kato. Even ki khun ruh da la kamai sha ki mei ki pa ki, ki bam kamai jong ki, ki kwah ïa kato. Phi kane ka dei kiei kiei, ka long kiei kiei kane nga lah ban ong ïa phi ka line kaba ngin sngewthuh. Ngi don ïa ka bor, hynrei ngim don ïa ka authority. Ngin ai beit ka authority sha U Blei. Bad teng teng dei namar kata ba ngim sngewthuh ïa ka authority, ngi pyrkhat ka authority ne kane ka bor, teng teng mo, ngi kwah ïa ka bor kaba kumta. Teng teng ngi sngewthuh ba ngi kwah ïa kane ka bor nga dei ban kamai pisa. Ki don pat ki sngew ba kane ka bor ka wan haba ka bun ka pisa ha nga. Mo, ha ka pyrthei ka don kata. Ba ngi pyrkhat ban ïoh ïa kane ka bor kaba mut nga dei ban long u briew ba riewspah. Phi mano bym kwah ban riewspah? Shi ong baroh suk kiba duk. Phim kwah riewspah kali na. Mano bym kwah? Baroh ba kwah ban riewspah. Namar ki pyrkhat lada nga ïoh ka spah, nga don ka bor. Dei namar kata ngi thied kali ba heh ban pyni ngi ka bor. Phi sngewthuh ruh ïa kane kawei. Ki shi ong kumne mo kyntien. Ngan pyndonkam. Kam dei tang ha ka jylla jong ngi, anywhere in India. Phi da don kali heh em ki ong hana the presence jong kata ka authority ka don ha surok. Ngan ai nuksa ïa phi nga. Mo. Shu mut mynta u briew u leit pan ram nano nano, u ñiah da ka kali Maruti. U leit pan ram 2 lak, u leit tam nano nano ban ai wut wut. Hynrei shu mut uba ñiah kali Fortuner, u ong, "Ei, pynai sa ïa nga 2 lak, hadien ar taïew ngan pynphai noh ïa phi." Phin ngeit ne phin ngeit ne ba un lah ban phai? Ngeit em? Hynrei shibun kam dei ka kali jong u ruh ngin ym wad hi re. Ei, tang ba la wan na kali Fortuner. Bad ba bun nga ngat ha kata ka jingshukor. Ba bun ba ngat ha kata ka jingshukor. Namar balei? Ka presence, kaba heh authority da ka la ka, oh, ïa i kine kumta kumta. Shu ai nuksa, mano ba shait bat ïa ka kali heh ha surok ruh. Ym don te ba kata. Namar pyrkhat ba une u don kata. Hynrei ïoh ym don ei ei ruh em. Phi, kane ka dei kaei kaei em ba ki briew ha ka pyrthei ki kwah hi ban pyni bor. Namar kata ba ka wan, phi sngewthuh em, kata ka bor. Mano bym kwah ka bor? Baroh hi ba kwah ïa kata ka bor. Hynrei kiba briew kiba tip pat ïa U Blei em ki kwah tang ïa ka bor jong U Blei. Bad kata ka bor jong U Blei ba kwah ym dei ba ki briew kin pynlong ïa u ne ïa ka kum ki hero. Hynrei ban sngewthuh na kata ba U Blei un ïoh ka burom. Lada ym dei kumta teng teng ngi kwah noh ïa ka bor pisa. Peit ka bor pisa ka khlaiñ bha. Ngam ong phi ka tlot ka bor pisa, lada dei namar kata kano kano ka hima ka treikam namar ka bor pisa. Ka bor pisa ka lah ban pynïeng ïa kano kano ka jingsynshar, ka lah ban pynkhyllem kano kano ka jingsynshar. Na kumno na Pastor Pher phi ong? Ka dei Pastor kata. Halor jong kata Pastor kynmaw U Jisu te. U ïeng khmat Pilat. Ha ka por Pilat u ong ïa U Jisu, mem tip nga don ka bor ba ngan sah na phna ïa me. U Jisu to ka por a long weak to Pastor. Hynrei haba u kren pat em nga sngewthuh te haba U Jisu ong ïa kato u ong ba mem don bor te ma me, lym da la ai ka bor ha me. Ba hadien jong kata u pynbna u ong ba ban ïa ka pop ba me don dei u don sa uwei ba kham khraw te. Hangta nga sngewthuh em ka mut phi ong ïa ne te Pastor Supreme. Bad kata Pastor phi la ong mynne ka jingpher hapdeng authority te. Ba U Jisu ruh i da ong hi te ïa ki bangeit u ong ba la ai ka bor phi phin ïoh roi bseiñ na lyrtham ki bor jong ka jingdum baroh. Bym don kaei ba la pynsniew ïa phi. Kata nga sngewthuh Pastor ka dei ka jingpynkhamti ka jong U Jisu ha uta u bangeit te. Hynrei kaba sngewsih pat ka long em uta u bangeit um sngewthuh ïa kata ka bor ba u don te. Wan Soitan pat em ban pynkylla ïa kata. Ki kham shaniah ba ki kham ngeit. Nga ap ong noh ki kham ïohsngew ïa katu ka jingpynsheptieng Soitan te. Ban dei kaei ba kren U Jisu lane kata ka ktien jong U Blei kan. Halor jong kata kan ju sngewtynnat ba ki synran U Jisu phi. Nga pyrkhat mo phi ju ong ïa kata mo sir phi ong ba U Blei jong ngi long ba khraw bor, ngim ju leh don bor te. Nga pyrkhat ki synran U Jisu te kaba sngewtynnat ba long ba haba U Jisu khot ïa ki em, ki khlem pyrkhat ïa kiei kiei ruh te, ki shu bud beit ïa U Jisu. Nga pyrkhat halor jong kata nga kynmaw don tang uwei u synran sha uba kwah bor. Ba hadien jong kata ha kata ka jingkwah bor jong u em, ka wan noh kato ka jingkhwan myntoi lade te. Haduh bym sngewthuh shuh ba hap ban die U Jisu na bynta jingkhwan myntoi lade. Te nga sngewthuh shisien ba kwah ïa ka bor em, ka wan noh kato ka jingkwah ïa lade beit Trai. Nga sngewthuh long ka wan noh kato ka jingkwah ban ong ba ngan synshar, ngan leh noh ma nga te. Te kumta um sngewthuh shuh kata bad kumta u die U Jisu. Bad dei tad haduh ba U Jisu hi u ong. Ba nga ong nga sngewtynnat ba ki synran ba ha ka por ba don ba U Jisu em. Pastor ma ha ka por jong ka ktien phi dang batai phi ong ba ki kmie jong u Ioannis ma. Ba kumno ki ong u no mynshuwa ka kti ka mon, ka kti ka diang. Ka kmie, ka kmie ka peit em ka ong aw biang mynshuwa ka kti ka diang, U Jisu ong em donkam kata kata. Donkam ban lum ki khynnah ba kwah. Phi kwah ban long ha khlieh phi hap long sngewrit. Phi hap long ki shakri. Te hangta sngewthuh em U Jisu u peit sha ki u tip te ki don ïa kato hynrei kaba sngewtynnat ba ka long kim pyni ïa kata. Hynrei ba U Jisu ong ha ki phi kwah bor. Pastor la ong mynta mo, ap ïa nga kamra bneng lane ap khmih ïa kata ka bor. Te ka dei ka jingpynkohnguh ka jong ki ba kumta ki ïoh ïa ka bor. Te dei kata Pastor mo haduh ba U Jisu u peit ïa ka jinglong jong synran Pastor u ïa kato ka jinglong ka jong ki kiba, ka long ba hoi u tip ki kwah ïa ka bor ta tang ba ki mynpa ruh Pastor haduh ba U Jisu u ong ap ha kata ka kamra te u ong ngan sa pynkhamti ïa ka bor. Phim don bor, nga ngan ai ka bor ha phi. Te dei kata Pastor. Phi kane ka bor haba kren em, phi da pule hapoh ka Bible, phi briew ki kwah bor kumno. Une u Simon phin lap ha ka Kam ki Apostol mo. Ba kumno u wan ha u Petros. Bad u ong pan thied. Pan thied ïa ka bor te. Wan ka bor pisa. Pan thied. Namar balei ïa ban ïoh ïa ka bor em. Pisa ki long kloi, ki long kloi. Ban ai kano kano ruh. Kano kano ruh. Ngan ïoh ïa ka bor ka biang beit. Ka pisa ngan pynlut beit. Phi une u ong ai nga kata ka bor ngan ai me une u. Ïa kane ka pisa u pan beit nangta to kane ka bor mynsiem. La don pat ban ïoh ïa ka bor ha ka imlang ka sahlang. Kwah ban long nongshong shnong jong ki Rom. Phin ïa pule lynnong kaba 22 mo. Dkhot ba 28 u ong uta u rangbah 1000 u la ïathuh. Da ka spah kaba bun nga la ïoh thied ïa kane ka jinglong trai shnong. U Paul u la ong hynrei ïa nga la kha kumta. Phi u lyngngoh u ong. U ong nga ban ïoh ban long trai shnong namar sngewtynnat da ban long trai shnong jong Rom. U ong nga la ka pisa nga la ai. Phi ka pisa em ka kwah ban ïoh bor. Nangta ym tang kata, ha ka lynnong kaba 24, u la don sa une u Pilkas, u la sheptieng eh, bad u la kyrmen ruh ba un ïoh pisa na u Paul. Namar une u ong dei nga dei trai shnong jong Rom, u pyrkhat ne bun spah. Phi, ka dei kane. Ka bor em, ka bor ngi ban ïoh da kumno kumno ruh ngin kwah beit. Bad teng bad u Soitan u pyndonkam pat ha kane ka pyrthei ïa kata ka bor da ka pisa. Da ka pisa. Bad nga ngeit ba peit ha kane ka por, nga ngeit ba bun na phi phin mynjur. Peit ha ïing, u lok lada um kamai, um pyni da don bor, um pyni da kata ka bor. U kamai ong kane ka pisa jong nga da. Pha bam na ka jong nga da. Phi, u pyni kata ka authority, ne ka lok lada ka khlaiñ, kane dei ka jong nga da. Phi, kane ka dei ka bor em, teng teng ka wan nangta. Kim sngewthuh ba ngi klet noh ïa ka Deuteronomy pat. Ba u dei U Blei uba ai ka bor ïa ka kti ban ïoh ka spah jong nga. Hapoh balang ruh, ne ha ki jingshakri, ito ba ai kham bun, teng teng ïa ong kane nga pynthied ma nga. Mo, ngi jingkynduh ïa sha, nga dei pynthied ma nga, oh, kane. Phi ïoh em? Peit u Hesekiah ruh u bakla hangta. Ki wan ki briew napoh Babilon, u ong kane ka dei ka jong nga. Shah lute lut te phi. Phi, ka bor em, ka dei kata. Namar ka bor kam, U Blei u ai ïa phi ka bor. Hynrei kata ka bor ka dei na bynta ka burom ka jong u. Um ai ïa phi the supreme authority. Bad kane ka dei kaei kaei ka jingbakla. Namar balei ngi kwah ïa ka bor, ka bor kaba kumno. Teng teng ngi ong, mo, ka jingstad ka dei ka bor. Ngan shu wanrah mynta sa kane kawei. Ki ong kumno, ka jingstad ka dei ka bor. Da peit pyrthei mynta i kwah ka jingstad dei ka bor. Pyrkhat bha. Ngi hap pyrkhat bha. Hato ka jingstad ka dei ka bor? Nga i briew ba nang ba stad bun la pass master shong ha ïing da. Ne kumno ne? Ne bakla ne? Ba bun ba la pass master shong ha ïing. Une ba pass class 8 ïoh kam. Dei u pass class 8 pastor u long trai khlieh kine ba pass master. Te kata ka dei ka balei. Kaba mut ïa ka bor la pyndonkam bakla. Ne kumno ne Sardon, phi ong phi kata? Ka dei sa ma. Kata lah ban i ha baroh ki bynta ka. Ma shu ai nuksa ha ka Testament ka barim da peit kitab Daniel de. Ba da peit ka jingstad jong Daniel de. Namar ka jingstad jong u la pynshong ïa u ha ka bor ban synshar de. Ka jingstad jong Joseph la pynshong ïa u ha ka bor ban synshar. Te kata peit mynta pyrthei mynta ba kam long shuh de. Kam dei shuh, eh? Kam dei shuh. Kumba ong phi mynta ba bun shisha ki briew ma ki ba la dep dei tang ba sta ki la dep PhD ruh. Ba bun kim ïoh kam ra, ki shong ïing. Kumba ka dit shisha. Da PhD ïoh na ap kam haduh mynta ruh. Te da peit kine kumba ong phi ma kito kiba shu pass class 8 pass, 7 pass. Kine ki don ha ka bor ki synshar. Namar balei? Namar ki ithuh ïa ka bor de. Ithuh ïa ka bor, ha. Ki ithuh ïa ka bor ki ïoh. Bad kane em, nga ong phi ka long kum ka jingpyut ha ka imlang sahlang. Ngi pynmih ïa ka jingpyut ha ka imlang sahlang. Namar balei kane ka imlang sahlang ka la klet ïa ka jingshisha ba dei ka hok ka jong U Blei. Dei namar kata ngi la kwah beit tang ïa kato ka bor. Bad kane ka bor ka wanrah ïa ngi sha kaba sniew. Ka dei ka shortcut. Ka bor shortcut. Bad kane ka long kaei kaei kaba ma palat. Ngi kwah baroh kin seng kam lajong. Ka dei, nga sngewtynnat bha kata, kata ka dei ba ngi long ban don ka kam lajong. Lada baroh la seng ka kam lajong, mano ban thied pat? Ka don beit, ha ka imlang ka sahlang ka don ka jingpynbeit. Ka history ka batai ïa kata. Ba ka batai kumno ka dei. Mo ka demand, ka hapoh economics ngi ïaleh ïa kita kiei. Hynrei mynta kam i long te phi kata. Supply bad demand kam ïahap shuh mynta. Ka dei hangne kaba ïa kynthongkhuh ïa ki jingeh. Bad lada ngim kylla kaba mut mynta. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ngim sngewthuh ban pan ïa ka bor na U Blei, ban ong A Blei ai nga ka bor ka jingstad kaba shisha. Phi, nga sngewtynnat u Solomon u duwai. Bad u ong kumne. U ong ai nga ka jingstad ba kumno nga lah ban bishar. Kam ong kumno nga lah ban synshar. Phi ïoh em? Namar kine dei ki jong me te paidlang. Kumno ba nga lah ban ïohi ïa ki. Hynrei mynta kaei kaba jia pat? Phi, kane kaei kaba jia pat? Phi, ngam ong mano mano don ba bieit. Ki ha ka pyrthei ka don kane ka definition ba bieit. U bym leit skul na u bieit na. Hynrei kam dei ka jingshisha. Ba bieit te utu ba dait kein. Ka dei beit tang ba une u la pule, ba une ba khlem pule. Dei tang kata. Hynrei une u pule u ïoh ka jingtip namar ka jingpule ka jong u. Une ba khlem pule namar ba um don ïa ka jingtip. Dei tang kata ba um don ka jingtip. Hynrei um dei uba bieit. Te kane hynrei mynta ban une u bym don ïa ka jingtip u kren kumba u tip eh. Bad une uba tip eh um don jaka ba un kren. Kata ka dei ka imlang ka sahlang bad kane ka dei ka namar kata baroh ïa beh noh ïa ka bor. Ki ong myntoi ra ngi, phi tip nga isynei sha mynta kane ka imlang sahlang. Namar balei, ka la kylla, kane ka bor, ka la kylla, kam don shuh kato ka, ki sngewthuh ba U Blei u pynkup bor ïa u briew, hynrei ka authority ka dei ka jong U Blei, kaba mut une uba don ïa ka bor u hap ban pynrit ïa lade ha ka authority ka jong U Blei. Bad shisien ba une uba don ïa ka bor um nang ban pynrit ïa lade ha ka authority ka jong U Blei, kumno un nang ban sngewthuh ïa kita ki briew kiba la thaw ha ka jinglasrim ka dur jong U Blei. Tau Pastor, phi kren mynta shaphang Solomon. Katba u dang synshar da ka bor jingstad Pastor, u beit ha U Blei. Hynrei hadien ba u la synshar da ka bor jong ka spah, u phai dien na U Blei syndon. Te ka long kumta ha ka jylla jong ngi ruh kein Pastor. Shisien ba synshar ïa ka bor jong ka spah em, nga tharai ba bun Pastor. Jot peit tharai. Namar mynta ngi ïa ïa kata hi em. Ngin tharai ïa u shu ka la dei ka jingshisha ïa kata. Kam dei shu tang ka jylla bad ka ri hi nga lah ban ong mynta. Pyrthei baroh kawei hi ka synshar beit da ka spah beit hi. Ong da peit ka America ka synshar ka pyrthei baroh kawei namar jong ka spah, lada kam don spah te kan ym lah hi ruh ban leh trai khlieh halor jong kiwei ki ri. Bad kano kano ka ri kaba ïeng pyrshah ïa ka dollar. Ka ïaleh beit ban pynkut ïa kato ka ri. Da kan ïaleh da kano kano lada ngi pule sha ka bong kata ka long secular khyndiat jong ka pyrthei. Lada ngi ïa tip shaphang ka jong ka America mo. U Saddam u mut sei ïa ka pisa ba kan kane kan long ka pisa ba hapdeng ngin ym donkam ïa ka dollar pynkut syndon ïa ka Iraq. Ngi tip bha ïa kata. Kano kano phi ka dei ka bor pisa hi. Kane ka jingwan synshar mynta ruh ngi sngewthuh hi ïa kata. Bad kaei namar balei ngi sngewthuh, namar ka Bible ruh ka thoh ïa kata hi. Ka thoh ïa kata hi. Namar balei, u Soitan u la ong lypa, lada me mane ïa nga ngan ai tang kane. Ngan ai ïa kane. Lada ïa u Jisu u offer kata. No, to boss, ïa u boss. Ïa ki ki langbrot ruh u offer ïa em. Ong kata. Te kita te ngi ngop noh ha kata. Ngi ngop noh ha kato. Namar balei ngi pyrkhat kane ka dei ka bor jong kane ka pyrthei. Ki kham i long ha khmat jong ki briew i ba ki kham long, ka kham long kordor kane ka bor jong pyrthei ban ka bor ka jong U Blei te. Namar ba ka mynta ka pyrthei mynta ma Pastor long khyndiat eh ki briew kiba lah ban pyni ïa ka bor jong U Blei. Ma ym dei shuh kum ha ka por kum apostol te. Ïa i ba kat shaba leit te. Kiba ngeit ruh pynpaw beit ka bor jong U Blei, ki apostol ruh pynpaw beit ka bor jong U Blei. Pyrthei mynta pat em khyndiat eh ki shakri jong U Blei pynpaw ki Blei, ka bor jong U Blei. Baroh kiba ngeit lei te ani. La duna palat ba pynpaw ïa ka bor jong U Blei te. Te namar kata bym i shuh ïa ka bor ka jong U Blei kaba treikam long la duna. Tang tang ngi i ba ka pyrthei ka nga lah ban ong ki briew ruh ki bym tip ïa U Blei ruh ki beh noh sha ka bor jong ka pyrthei. Lada wat kiba ngeit ruh mynta ruh i ba bun ma kim da wad shuh ïa ka bor ka jong U Blei te. La wad beit ka bor jong ka pyrthei ka. Long ka long i ka bor jong U Blei i kumba long kumba la pynduh noh te. Hynrei haba khatduh pat ngi tip pat, tang kata hi ka ban neh junom te ka dei ka jong U Blei. Namar ngi hap ban sngewthuh mo ïa ka shaphang kane ka bor khyndiat. Nga pule kitab Jingpynpaw mo, nga da pule ïa kane ka bynta em. Ha ka por ba u synshar u mrad khraw. Mo. Ha ka lynnong kaba 17 mo, sha ka kren shaphang kata ka nuti kaba khraw, ha ka dkhot kaba 17 ka ong kumne. Namar U Blei u la buh ha ki dohnud jong ki ban leh ïa ka mon jong u. U synshar te u mrad khraw. Authority pat la dei jong U Blei hi. Jong U Blei. U Blei u buh ba kin leh ïa ka mon jong u hi. Ngi hap ban sngewthuh ïa kata kan. Te dei namar kata ngin ym ong ba nga dei absolute power kan jong nga. Nga hap ban sngewthuh ba ka bor baroh ka dei beit ka jong U Blei. Wat ha ka por ba la synshar da u mrad khraw. Ka bor baroh ka dei jong U Blei. U Blei u ong ha lyndet kane ki baroh ki leh beit ka mon jong U Blei. Ka mon ka jong nga kine pyndep ïa kane. Te dei hangta ba ngi hap ban sngewthuh ba ka bor kaba kumno ngi kwah. Ka bor pyrthei, ka spah, ka nam, mo ka burom pyrthei, ngi kwah ban synshar, ne ngi kwah ïa kata ka bor ka jong U Blei ba ngin sakhi ïa U Blei. Dei kata, hynda phi la ïoh diang ïa kane ka bor, phin phla ïa nga. Kaba mut, ka bor kaba U Blei u ai ïa phi, ka dei na ka bynta ban phla ïa u. Kata ka bor ka ai bor ïa phi ba phin phla. Namar khlem kata ka bor ba ngin phla ka long kaba eh. Shu kwah pule noh khyndiat na Hebru ruh, lynnong ba nyngkong dkhot ba 2 ter ter ka ong. Ïa uba la thung ban long u nongïoh pateng ïa kiei kiei baroh, da u ruh la thaw ïa ki pyrthei, uba haba u long ka jingtyngshaiñ ka burom jong u, bad ka dur hi ka jinglong tynrai jong u, bad uba kyrshan ïa kiei kiei baroh da ka ktien ka bor jong u. Haba u la lah pynlong ïa ka jingpynkhuid ïa ki pop, u la shong ha ka kti kamon jong u Bakhraw Tam Shajrong. Ka bor, ka ktien da ka jong u. U pynlong kiei kiei baroh, bad kumta u pynjanai kiei kiei baroh, bad u pynim ïa ngi ruh da ka bor ka ktien ka jong u. Bad mynta u shong ha ka kti kamon jong u Bakhraw Tam Shajrong. Bad ngi hap ban sngewthuh ba ai ba ngin ïaid da ka bor jong ka ktien. Teng teng nga shu sngewsih shaba ngin ïa pynkut mynne ka por. Da ïa kren bad ki samla ne ki don ki kynthei ruh kiba ngop mynta lei ha kine, ha ka kam, mano mo, ha kata ka jingdih kyrni jong ka drugs. Balei ki dih, nga kylli don sien wei balei. Ong kane em ka wanrah ïa kata ka bor, ka ong ka bor ïa u. Ym dei ba ngan leh ei ei ïa kiwei, hynrei kata ka bor ha ka met la jong hi ba ka wanrah ïa kata ka jingsuk. Hana ka wanrah kata ka ïapher, ka ong kata ka bor. Ban kine ki bor buaid kiwei, hana ka ïapher kane ka bor. Nga la ngok, katba u dang kren uta u samla nga sngap ïa u. Nga ong nga, even ha kine ki jingdih kyrni ruh don la kata ka bor hi. Ka bor ba kumno ba ki kwah kata ka supreme. Ki kwah kata ka bor kaba wanrah wut wut. Hana ka kiad kam da wut wut kata na. Kane la bersih. Wut. Tang pastor buaid ma barai ko tu turus ngu bahek sa mo kop di bor. Ka bor. Ka bor, bor ka kiad ka tur ko ra. Peit nongdih sa. Da la dih te bi. Mo. Sukla. Sukla. Ka wanrah ka bor te. Phi sngewthuh ba kiei ruh jong ka pyrthei em. Ka wanrah ba ïa ka bor. Bad ka bor teng teng ka lah ban pynjot. Dei tang ka bor jong U Blei kaba long ka jingkyrkhu ba phin phla. Wat um kwah ruh ïa ka bor jong U Blei lyngba ka pisa jong phi. Wat ym long kum Simon. Ta te bakla duh. Namar nga kwah lang kane ka authority, nga kwah lang kata em. Kata ka dei kaba ma bha. Dei namar kata ki don ki ïa u nga tip. Namar ki don pisa ki pynlong beit jingïaseng te. Katno sngi to pisa phi kane. Ki khlem sngewthuh ba ka Blei u khot ïa phi ban pynrit shuwa. Kam dei ban kiew ba direct. Namar ïoh ka lut to pisa. Phi kam dei ka bor ba phi wad. Phi wad beit ïa ka burom ka jong U Blei. Ka bor na U Blei ka wan ban wad ïa ka burom ka jong U Blei. Haba ki khun ki kylla kaba mut, ki phai, ki wanrah ïa ka burom Blei, ai ba phin pynrit ïa kata ka bor ha ka burom jong U Blei. Wat ym kwah pat ïa ka nam pyrthei kan. Ka eh shai kmie kpa, nga sngewthuh. Ma teng teng kumba mynne pastor i kren namar ngi im ha kane ka imlang sahlang. La buh ïa ki rukom. Mo ne ki dustur hangne, ka system ka don. Bad katu ka system teng teng em, ngi pyrkhat ka supreme power ban ba U Blei u dei. Dei namar kata ngi kloi ban ïa U Blei ngi ong ngi khlem ïohi. Hynrei kane ka dustur, kane ka rukom teng ngi ïohi. Ngim kwah ba kane ka dustur kan kheiñ namar balei nga shah kren ma nga. Ngi ong ba pynlehraiñ, ki briew ki kren. Teng teng ngi pyrkhat noh ïa kita te, ngi klet noh ïa U Blei. U Blei pat ïoh u ïaroh pat ïa ngi. Te dei kata ngi kwah ban ai mynsiem ha kane ka por mynta. Ïa ka bor kumno phi kwah? Hato phi kwah ïa ka bor jong U Blei ne kine ki bor jong kane ka pyrthei ne? Ba lada phi sngewthuh ha kane ka sngi ïoh kane ka jinghikai, kane ka jingkren, ka kren ïa phi. Bad phi sngewthuh ba bun sien phi wad beit ïa ka bor jong ka pyrthei. Teng teng kane samla phi ong ngan da ïoh kam ngan long ngan leh kumta kumta em. Mynta ba phi pat don ka kam phi leh kumno? Phi pan ne ban ong A Blei ai bor ïa nga ba ngan sakhi ïa me, ngan phla ïa me, ngan shakri ïa me. Ngi donkam sha ïa ka bor, khlem ka bor U Blei ngin ym lah ruh ban shakri U Blei. Kata kaba eh, kaba kynja doh, namar ïoh ngi kyllon, ngi hap, ngi len. Ka la ki la ïohi ki synran, dei kata U Jisu u ong phin ïoh diang ïa ka bor, da kata ka bor phin leh. Ngim lah ban operate da ka bor la jong ngi, ngi donkam ban operate da ka bor jong U Trai. Te dei namar kata phi la pan mo ïa kata ka bor, ne phi kwah ïa kine jong ka pyrthei. U Jisu ruh pastor ma shu kut niat, U Jisu ruh u ong tang kane ka bor hap ban don pastor. Ma kata ka dei ka bor halor lade. Na ki bor baroh nga trai tang kata ba U Jisu kwah na ngi ba ngin don pat. Ka shithi ba nyngkong Korinth, lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 28 ka ong: Te don kiba U Blei u la thung ha ka balang, kaba nyngkong ki apostol, kaba ar ki nongïathuhlypa, kaba lai ki nonghikai. Ynda kumta kiba la leh ïa ki kambah, hadien kata ka jingai bor ban pynkhiah ki nongïarap, kiba synshar bad kiba bun jait ki thylliej. Hato baroh ki long ki apostol? Hato baroh ki long ki nongïathuhlypa? Hato baroh ki long ki nonghikai? Hato baroh ki long kiba leh ki kam bah? Hato baroh ki don ka bor ban pynkhiah? Hato baroh ki kren da ki thylliej? Hato baroh ki batai ktien? Hynrei to da kwah phi hir hir ïa kita ki bor kiba kham bha. Ka dei kata. Ka ktien jong U Blei ka kren kumta. Ïa ki bor kiba kham bha. Okay, kata. Ïoh U Trai ka jingim jong ngi. Ym dei ba ngi kwah kita kiei kiei, hynrei ngi hap ban ïoh ïa U Mynsiem Bakhuid ka jingim jong ngi. Ïa U Trai. Ngin ïoh kata ka bor ba kan pynbha ïa ka jingim jong ngi, Pastor, mo. Ym dei ban buaid bor, mo. Ban buaid bor. Teng teng baroh ngi kwah long apostol lut. Ta long buaid, namar ki sngew he is a supreme power in the church. Te ta ruh ka lah ban ïalam sha ka jingbakla. Ne ngan ïoh ka bor ban pynkhiah, nga la duwai mo, shibun pat duwai ruh mo. Pastor duwai lem ni kti na buk kti. Ta. Em, wat. Pan na U Trai, ong Trai kaei ka bor. Bad ong na duwai pastor na buk kti ngan kynlon ki briew. Mo, da ong na duwai nga pastor ba ngan ïoh bor ba ngan da buk kti ki briew ngan kynlon beit na. Ba tip shu ban impress ki briew ne. Jingshisha ka bor na U Blei ka haba ka wan ha ngi, ka dang pynrit shuh shuh ïa ngi. Ba u Ïoannis, nga tharai um don mano mano kat u Ïoannis ba la kha na ka briew. Jisu da kren, u don ïa ka bor da phi. Hynrei nga ban man rit, u ong. U ong hynrei ai nga ban man khraw. U man khraw. Kata nga lah ban ong phi kata ka ktien em. Lada ngi sngewthuh kata ka ktien em, ka long ka jingkyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Ba dei tang U Trai u dei ban man khraw, ngi ngi dei ban man rit. Oh, Pastor, hangne ka por. Te ngi duwai noh hangne ka por mynta. Ngi ainguh U Trai ba ngi ïohsngew ïa kane ka ktien ba nga ngeit mo ban ïa ai jingmut lang ïa phi lyngba kane ka ktien ba nga ngeit ba phin dei ban kwah, dei ba ngi pyni bor ïa phi ban ong kumta, hynrei da ka jingïeit ngi kwah ban ong ïa phi ba phim dei ban kwah ïa kata ka bor jong ka pyrthei ne ka bor jong briew ne kata ka bor jong no jong no em. Hynrei phi kwah beit ïa U Trai ka jingim ka jong phi. Bad dei hangta ïoh ïa U Jisu em, phi la ïoh lut ïa kiei kiei baroh. Te dei hangta phi kwah jingsuk ruh phi ïoh ïa kata ka bor jong ka jingsuk. Ym donkam drugs, ym donkam jingdih pynbuaid ïa kata ka peace ka jingim jong phi. Phi ïoh ïa U Jisu, phi ïoh ïa ka bor ban long jai jai wat hapdeng ki eriong, ban long jai jai hapdeng ki jingeh, ban long jai jai hapdeng ki jingïaleh jong ka jingim. Bad kumta ba kata ka jingsuk ka jong U Blei shisha kaba palat ki jingshemphang baroh kan ri jai jai ïa ka mynsiem jong phi bad ïa ka jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Te dei hangta ka bor kaba na U Blei em, ka dei ka bor kaba long janai, ka long shisha kaba pynsngewbang, kaba pynthiang ïa ka jingim ka jong ngi. Te dei hangta phin ïoh diang ïa ka bor ynda U Mynsiem Bakhuid un wan ha ka jingim ka jong phi. Te kumba ong U Jisu, ba ai ba phin ap khmih ïa U Trai, kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata mo. Ka ong kata na u Isaïah ka lynnong ba 40 dkhot 29. Ong U Blei u ai bor ïa kita kiba sngewlwait. Bad ïa kita bym don ka bor u ai ka bor. Bad ka ktien jong U Blei ka ong biang to mo, ki samla wat ki rang samla kin kyllon khoit. Hynrei kita kiba ap khmih na U Trai ban pynthymmai bor ïa ki. Kin her ki thapniang kum ki pukni, kin mareh kin ym sngewthait, kin ïaid kin ym sngewlwait. Kata ka dei ka bor kaba wan na U Blei. Khnang phi lah ban shakri ruh ïa u ha ka por kiba eh ka jingim ka jong phi. Ba phin ym duh bor, ba phin ym thait, ba phin ym lwait, hynrei phin mareh, ba phin ïaid na ka bynta U Trai. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Ngi ainguh ïa me ko Trai ha kane ka por kaba kordor, ïa kaba ngi ïoh ko Kynrad ban pynsngew ïa ka ktien ka jong me ha kine ki khun ki jong me Trai. Ngin ym thrang ïa kaei kaei na kane ka pyrthei, ngin ym kwah ïa kaei kaei ka bor na kita ki iktiar jong ka pyrthei, hynrei ngi kwah ïa me bad tang ïa me Trai ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi ïoh ïa me ngi la ïoh lut ïa kiei kiei baroh. Trai, kyrkhu la jong ki briew ki jong me Trai, kiba don hapdeng ki jingtlot ko Kynrad ha ka jingim ka jong ki, kiba shah teh, kiba shah khum ha ka bor Soitan, ha ka bor bymman. Trai, ha kita kiei kiei ko Kynrad Trai, ki jingpynshoi lane kita ki jingpynbieit kita ki mang ka rong jong ka pyrthei. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me Trai, ba kin thrang hir hir tang ïa kata, ba kin ïoh ïa ka bor kaba kham bha, ba kata ka dei ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kyrkhu ïa kine ki khun jong me Trai, kin ïaid naduh mynta kum kita ki briew ko Kynrad kiba jop ïa kita ki jingeh, ki jingïaleh, bad Trai kita ki jingpynshoi kiba bun, kin ïoh ïa kita ka bor ba kin shakri ïa me haduh ba kut. Ba ka ktien jong me ka ong tang kita kiba ïaineh haduh ba kut kita kin ïoh lait im. Bad Trai ngin ïaineh namar ba ka don ka bor ka jong me Trai. Kyrkhu ïa ki khun jong me, ka ïing ka sem, khun ki kti, kaei kaei baroh, men da kyrkhu da kaba kyrkhu, men pynroi da kaba pynroi. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai, ngi ainguh. Amen. Bad ngi khmih lynti ruh, lada ka long kaba lah, phi lah ban wan sha shnong thymmai, shibit janmiet ngin don ka jingshakri, ka jingsait kjat. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngi kynduh shibit, lane phim lah ban wan, ngin ïoh ban ïa kynduh ruh lyngba ka live telecast. Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat. Khublei shibun, amen.